Mentah kamit kadang ya lenti te ke bang kwa man kerana kenika mit ke mentah kalong sepang ke by election ke bansawan tinggal ngej badan apreng jumpi ki bala kwa bahaban wan no ka by election nomor ba pila kwa palat ban tap ya ka VPP te ngaru ngakwa hi bahkan wan no ka by election nomor ban ya don ktino lane ban ya rap lane ban ai no kata ka vut jongi mo nomor bang ya kwa sisa ban tap vut no nomor haune senam arjarar pun rung nyo i bet ka jing job kanong ya ka parti VPP te kom ju i piru akan tu ke ni por ba tu ini teli ini long ka way pan ai ka jing job ni ka by election sa ka parti VPP te ke ko bang kwa ban bisa pi men ta ko ki pai ba bi ki ba wan ling mechanical live video ni ka por kalong sepang ke reservation policy lane kata ka bahak tungkam tungjam pi ka bahak tungkam tungjam ha pori khasi jungi kalano silang namar ba yaki khasi bat ki garo la ai 100% yangi 100% kalong la kalong kaju hari la pi pej ba kat kum ke jimbun breu am ngi khambun breu mangi ban yaki garo na kata ka dao kadon kamba cái chạy bên ruộng xí chúng cần ya teli là nè cái này lòng cái way khăn ba nghìn yo ban ya khun persa ya cái này cả học chúng cái long den cái man den là nè cái học chúng cái khun cái tí chúng khăn ban pen tham mai ya cả bah thung kam thung jam hapori khasi bi chúng tang ba don apa yang katu kan nengut ki breu kim so thu ba pangkan nong rem chúng cái voice of the people party kidang mud baik bah kalahkan randen namar kini sini balada don way breu ong ba ka parti VPP kala kan randen no naga bah tungkam tungjam haden bakala le thau unit depo garuhel andai kata kalong ka bakala namar balai ngiyo i ba ka jingdawa jong ka parti VP hapo assembly ban ai ngi dikasi 90% but 100% ya ki garo kalong kabadai namar balai ka parti VP ka dawa betangi ka hok kabadai yang ki khasi lada people le pa pangka reservation policy am pen sesuatu ba kadai hok ba ka parti VP ka dawa ban pentamai henry ka ba ba kini kisni ki ba menta ka jaj benru ka si jungi kam ya teli kan yu inam pa ba i bagi wi ki jaj benru ya not isbar ubar jela yo jaka hakini ki state ki bayatali te ke chat penru ka si jongi pat kam ju yatali te dealing ba ka tagen pai ba i kawan ra ka jing ke chat penru ka si i jongi ke ke bang khot i phi ka long tong ini tali ini long ka wai ban ai ka ti ka mon ti ka diang jingi man kresan ni ka parti VP te kubli sibun ka live video ka bang le mentangan penkut no te ngangai don apreng jopi ki bon ki bom chen namar ki pej world cup te to ini ya le pej world cup no te boleh nak ku ipi ku boleh sibun